Kajala Meglaya Brokaway kadana pedeng kejeng sosi ke bakrau haga bagi sepangut kinong syong na keleng kejaka kilawan man snowlem UMP ke Shillong u Dr. Ricky AJ Simkon haki yang saajung u hapok se ha Shillong. Kinong yalam kajala ke bakentup u Menteri Rangba kajala u Konrad Kongkal Sangma unang yalam kaliang persya u Dr. Mukul M Sangma rengkat kiwei pat kinong mikmat bagi hak sarkar kilapoi ben pau kejeng snowlem yau nyong mikmat. Kum ki bayran lang hapo ka party bat kum ka party bat kum brishmet kalong ka jing kandidat ka bakrao bang yo ya jing tip ba i Dr. Ricky belong MP jong ka Shillong parliamentary seat ba belong do general secretary jong ka party baydan na pring ka jing stom ko bajur maka jing kalon ka jing ka jaka ka bidak kai te pat ka kampan sosi hang galong ba imsim lala shuban le agane ka slapar thai te komki preterin kat ni sotho kalong ka jingdo ka bakrao namar ni don ni ka thong ba ni non ra ya ka ka jingkala banyo banon ra ya ka sanchar ka khrar ka khot nakam ta ka jisngan ka ma shai ka shisni jong ki londin ki mandin ka jing batu ha ka jing trekam syukur ban pau ba kum ke party habangi ni trekam kum ka longye kabangi don ka jingi sutho jimot ka jingi buram ka jingi et mark liang bat ke bangi le ka jingi sutho lang te ni so ka don ka jing do ka kraw hadu ka ta mo yo we na ki play don bentah ka ban sengi ka party play ya lintir kat hakini ki kendiat senam na ru bengi seng ulong ru we ni kinong lam ubak kit khia ba kinu gunu ki kam ki ba ni pashat ha hukum ka party te ngim don thali pan batai haru kanu kalong ka jing kata yangi kum ka party ba haru kanu kalong ka jing du nong ka bakrau ya ka jai benreu ndregum ki bengen idon ka jing kermen ba ublei unum eno ini kum ka party ublei unum eno ya ka jai benreu ba de ka ri kabangi da don kam shisha ya ki briu ki ba pet ha ka jimut jimkhan ki briu ki ba surin bat ki ba don ya ka nam ka ba bat ki ba chanya ha ubli bangi shakri ka ba uni u parlok jingu don kalong ka jinglong ka ba surin ka jinglong pi ki don ki jinglong mo ka ba ya si ubri ula pandan ka jing surin ni ula pandan ba ki wei ki ba la pandan ta ya kata ka jinglong jung liu udon ni ka jing surit patru ya ka jinglong ka balapan syania ka jinglong ka babha ka nam ka babha wah ubatang haki kendiat por ka wan syakani ka lempong jung ka san perthei wala ban yo ya ka jing e ka jing pat ba ka lengkari kombapi ka jing smosi thang ka ba kat kum ka jing tik ka bangalapan smuthu kam pat jidon ka jing smosi hapring upai ba nong shong hagari kum kani ka jing sosi ka bakimat hani ka kenti ka banala Hakapor kum bashibaje no phaisni haga sni tho diang lapun ket no ekamet ka basa jong Dr. Ricky AJ Simkon napok se shaga yeng sa jong u kebadan hanong sder haka distrik Ribhoi haga ne jing li on lesson ran lang de ginong elam bagit khot ka seng VPP ki bahayeng bahasam bat kinong krishan upat ba ulai yang harut surok pan ai ke jingli aburam yano MP ubal klat no uba kinong chong shinong kishem ude unong elam uba iet bat buram ya kejat benrio bat iki para brio habakran kilat tai kubor u presiden keseng VPP uba Ardan Mela basayumat ula penfaw ke jing sokya ha ka ba ula kedaw u Dr. Ricky Simkon ude uwei niki blaidan penta ha ka banseng ya keseng VPP bat ude unong elam uba smoret ubat tebet baru belajab ikjing iet upat ba ha kapor ke belengkot ha ka kamsan perthai ulong ba gede ikjing do ke bakrau do kata-kata nomor ude ubakit kya ka kam kabla benchat do baru kermen ba ublei unum eno ya ka seng bat ikjat benrio ha ka arpui trek urampang kata ha ka sing sajan on sependap ikjing de abram khat do ha ka yengsa jong hanong sder bat hadin kata zli on tap yo haulum jing tap kablang presbyterian hasumer